Ka Jingrwai syat ka batmai ka bala pen kelum lang bat ki kentin jing e jong ki sijur bat ka bakran sapang ka jingdon kam ban yele kemen bat lai ba ij la jong ha ka por ka bale kemen le ngobha ya ka balai kerteng ha ka party la kre ban pelait Paidbah no ha ka khat khandai tarik ubnai no pra arjar arpawai ha ka por san baje janmit ha ka YouTube channel ka balai kerteng Martin Legend ya ka ne ka music video la shimbenta da Martin L Dingdo ka Lavinia Khongwar ka Gracie Mai Pala kum kiteng shop kipuron u Alexius Sten u German Sten bat u kolek star masenting kum ki Jingrwai u samla kidrina nongrum kum u nong ringdor bat u nong penwandor u DJ Banshan kum u nong penbit penbiang ya ki jengtem jengpon sao ayam ki por jing samla Kaba kordor Henry la daklem api jing im kalang tel